Ki khubor kiba bniah. Ka President ka ri ka Droupadi Murmu ka la ai jingkren ha baroh artylli ki ïing dorbar Parliament. Ka President hynne ka sngi ka la ong ba ka sorkar ka la shim khia ban ïaid shakhmat bad ka jingtohkit ka bym shah liang bad ban pynthikna ïa ka jingpynshitom kaba tyngeh ïa kito kiba don kti haba ïadei bad ka jinglait tuh ba dang shen jong ka jingkylli. Halor ka roi ka par jong ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi, ka President ka la ong ba ka jingmang na bynta ki kam pynroi hapoh ka thaiñ la kyntiew da saw shah ha kine ki 10 snem ba la dep. Manufacturing, services और एग्रीकल्चर को बराबर महत्व दे रही है। पीएलआई स्कीम्स और ease of doing business से बड़े पैमाने पर निवेश और रोजगार के अवसर बढ़ रही है। पारंपरिक सेक्टर्स के साथ-साथ सनराइज सेक्टर्स को भी मिशन मोड पर बढ़ावा दिया जा रहा है, चाहे सेमीकंडक्टर हो या सोलर हो, चाहे इलेक्ट्रिक व्हीकल हो या इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स हो, चाहे ग्रीन हाइड्रोजन हो या बैटरीज हो, चाहे एयरक्राफ्ट कैरियर्स हो या फाइटर जेट्स हो, भारत इन सब सेक्टर्स में अपना विस्तार कर रहा है।